Ka jingpynkhreh ïa ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Meghalaya Games 2025 ka la ïaid shakhmat ha West Jaintia Hills District ha ryngkat kumba palat 4000 ngut ki rang bad ki thei ïalehkai na ki district bapher bapher ki ban wan ïashim bynta. Ha kane ka lympung kin don haduh kumba 25 tylli ki jait jingïakob lehkai kaban sdang naduh ka 21 tarik bad yn pynkut ha ka 24 tarik u Kyllalyngkot 2025. Ha ka jingjurip ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2025 la shem ba ka jingpynkhreh pynkhrum ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih, kynthup ki jaka ban pynlong ïa ki jingïakob, ki jaka sah na ka bynta ki rang bad ki thei ïalehkai ba wan na shabar, ki official, ki jaka bam bad kiwei kiwei. Ha ka jingpynkhreh ban pdiang ïa ka Meghalaya Games la sakhi ruh lyngba ka jingai rong ai rup ïa ki surok, ki lynti ki syngkien, ka jingmaramot ïa kiba la rim la sniew kum ki surok, ki indoor hall, ki skul, ki madan bad kiwei, nalor ba don ruh ki jingtei jingshna ba thymmai ha ki bynta bapher bapher ka shnong Jowai. Ki jaka ba shah jied na ka bynta ban pynlong ïa ki jingïakob ïalehkai ki kynthup ka Lion Mission Compound Indoor Hall, ka madan Biar kaba don ha Lion Mission Compound bad ka skul Presbyterian, nangta ka Kiang Nangbah Indoor Sports Hall, ka Thomas Jones Synod College, ka Chutwakhu Indoor Hall, ka madan Jrisaleng ba don ha Chutwakhu, ka Kiang Nangbah Football Stadium, ka Kiang Nangbah Government College Indoor Hall, ka Dulong Indoor Hall, ka Dulong SSA Upper Primary School lem kiwei kiwei pat. Ha ka jingbud dien ban sngewthuh ba haduh katno kane ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka lympung kumjuh ruh ki jingmyntoi ba ki paidbah ki lah ban ïoh lyngba ka jingwan jong ka, la ïoh lad ban ïakren bad ki katto katne ki nongïalam shnong ka sor Jowai, ki nongïalam ka Seiñ Raij Jowai, kumjuh bad u Vice President ka West Jaintia Hills District Sport Association, kawei na ki kynhun ba ïaleh bha ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai sports hapoh ka district. Te ka jingwan yong ka Meghalaya Game ha kane ka district yong i, kam da ïoh lang i, wa shibun ïoh i ki jingmyntoi, khamtam i ki infrastructure, i kini ki surok, ki luti syngkien, wa kamjooh leh i ki jingkhreh kiwa dang lai katni ha kani ka thaw yong ka West Jaintia District Sport Association. Te ki event kiwa man ha kani ka Six Meghalaya Game hapoh kani ka chnong wa mia yong i. Wa khamtam ha kani ka thaw yong ka West Jaintia District Sport Association. To kawa nyngkong to ka football kawa man ha kani ka Kiang Nangbah Stadium. Kawa ar wa man kani ka badminton hapoh kani ka indoor stadium, Kiang Nangbah Indoor Stadium. Wa kawa le ki event man kani ka rock climbing mountain, kani kawa da ïoh kiwa chna kani. Kita ki le tylli ki event kiwa man ki competition kiwa man hapoh kani ka thaw yong i hani. Te em ka wi ka demo sport kawa man ha madan basketball hete, kate to ka roll ball. Te ka jingwan yong ka Meghalaya Game ha kani ka chnong ka thaw yong i man ka jingkyrkhu ïa ki association, khamtam ïa ka West Jaintia District Sport Association, ka da slem ka association ka em heini, wa ki thaw leh kiwa biang da em ka, hynrei ka development ha une u snem ïoh i da wan siat kata ka jingkyrkhu na ka bynta ki infrastructure, wa i kamjooh leh ïa ka luti syngkien ki da ïoh heini da pynkhreh ki, da thymme la khreh na kani ka thaw yong i heini. Ka to ka first time wa man ka district yong i. Mon ïoh ong ba dang bun ki jingduna, tang ka wan ka wan ka kam ym ïoh hi ka man 100%. Em ki jingduna heini heitai, hynrei i kita hap ïa adjust i. Neibhah kam ka chnong ka thaw yong i leh dang bun ki thaw kiwa kam ong pu man fit ha kata ka competition, hynrei da ka jingwan yong ki ïa kani da leh i development, em ki thaw ki ym ïoh hoi leh, da ïoh da hoi pynman i competition. Te u ong wan wa ki jingduna ha ka kam yong lang kani ym duh, ym ïoh ong wa 100% biang, hynrei waroh kita to em kam ki adjustment ha kawa u pynlai beit pynlai ti ïa kini ki kam ki jam na ka bynta ka Meghalaya Game, khamtam wow pynku ïa ki khynnah sport yong ka West Jaintia kiwa da shim bynta ha kani, wa kamjooh leh yong ka state. Te ka jingwan yong kani ka Meghalaya Game man ka jingkyrkhu ïa ki khynnah ki yong i leh ha ka u ïoh ki u pynïoh ïa ka sap ka talent hapoh ka chnong ka thaw yong ki. Wei bun sien na ju ïoh u lai to shabar. Kani to ka first time wa u ïoh ki pynïoh ïa ka sap ka talent ha khmat ka chnong ka thaw yong ki. Te ïoh luti wa da ïa leh bha ki ha kani ka Meghalaya Game. Kam da tip i waroh wa ka jingwan yong kani ka six Meghalaya Game ka da man ha Jowai, ha ju i por leh man ka wi na ka dong yong i, ka chnong yong i, da chah jied ka wa ka man ka wi na ki thaw ko ka thaw i leh ke ne bynta ka shooting yong ka short range. Te ha jingtoh ka jingjied yong ki ïa ka chnong yong i pynman ka kam ïa kata ka main event ne bynta kani ka sport yong u snem. Ne liang yong ka chnong leh sñiaw kmen i u pynpaw wa ne liang yong ka chnong yong i em ko shibun ki jingmyntoi hei wa mo nyngkong toh ïa ka hall ka wa mo rap sih dur. Da ïa u pynwandur hei dur i wa pliah hei wa nyngkong da ñiam ïa ki rong ki rup yong kani ka hall yong i. Plus wan ka jingmyntoi yong ka chnong yong i toh da ki wan ki thaw ki bhaw da pynkhuid pynpliah. Nalor ka ñiam rong da leh ki leh ïa ka ceiling ka wa dang leh ïa kate dang ïoh pintu. Te man ka jingmyntoi ïa ka chnong ka wa unexpect i jingwan yong ka Meghalaya Game la chah jied kani ka dong yong i man ka kam ka wi na ka main event ha kani ka game 2025. Ha ju i por ka jingwan yong kani ka Meghalaya Game wanrah ka shibun ka jingmyntoi ïa ka chnong hei wa kam da tip i ka chnong ka thaw yong i em ka shibun ki thaw ki wa peit ki khamtam ki spot mo ki wa toh lang wa ka tourism department ne hadien wa da wan ki lok ki jor na jngai na kylleng ki district wa pher wa pher. Te ïa kani ka thaw leh da man ka wi ka thaw ka spot ka khot i ka Khreh Chnong View Point. Da wai ka ha u snem 2008. Da u Chief Minister wa em burom yong i hadi por man u kam u Minister yong ka Tourism Department. Te uni u snem toh lang ryngkat ryngkat wa ka jingwan yong ka Meghalaya Game da pynkhreh pynkhrum ïa u beautify ïa kani ka spot hei wa da ñiam ïa ki rong ki rup da pyrshang u pynshna ïa ki wan ki wan ki fencing lyngba i jingïarap na ka Tourism Department. Te man ka jingmakhane ïa ka chnong yong i hei wa ini i toh i thaw i wa da plan i ïa u develop ka naduh wa sdang haduh ka kini ki sngi. Te ka jingwan yong kani ka game yong u snem 2025 wanrah ka ïa ka jingmyntoi ïa ka chnong yong i ïa u man ka khuid ka wa jngiar ne liang yong ka chnong leh da ïa khreh kam wa ryngkat ryngkat wa ka ki wa ki department ki wa toh u em lang ha kani ka por khnang ïa u ïa u pynwandur ïa kani ka thaw ka ïoh suk. Ne ha kam da tip i toh ha kani ka game ka da wan ha uni u bnai nyngkong da bun bha ki tourist, bun bha ki bru ki wa nabar ki wa da wan. Te ka jingwan yong ki ha kani ka game i la i luti ki leh ïa ki khon khynroo khon khyllood yong i ïa u pynmiat pynbha ki ïa kani khnang wa ki lok ki wa bun ki wa da wan peit ki ïa kani ka thaw ïa u ïoh por ki wan peit ki khnang wa kani ka thaw man ka wi na ki view point ki wa ïoh suk ïa u peit ïa ka chnong Jowai. Te Neiliang yong ka dorbar shnong, i ïa ka kti timun tidiang ïa u ïa krehlang wa ka department yong sport kamjooh leh wa ka tourism department. Neibynta wa promote ïa kani ka thaw yong i kamjooh leh i wa ka game yong u snem 2025 man ka wa lai beit lai ryntih. Jingwan yong ka Meghalaya Games hapoh ka state, hapoh ka district ka yong i, ïa te i neiliang ka Seiñ Raij ym ïe u len wa ïoh i ki jingmyntoi. Kam ong ne kata ka madan ha madan Ryngkaw Pepeli kata ka madan te kitu ki gallery waroh da pynmiat pynbha. Da pynmiat pynbha ki katne ne em de man ki kam juh. Te hei toh wa kata ka building yong kata ka sport, indoor sport yong i leh i rong de e da pynmiat pynbha i rong haitu. Ne te hei toh wa ka school. Ka school building yong i leh ka daw pynemkam ki hei tu leh da pynmiat pynbha ki da biah ki rong da pynmiat pynbha ki. Ïoh kita ki man ka jingmyntoi chibun ïa ka Seiñ Raij Jowai lyngba i jingwan yong ka Meghalaya Games. Ha ka jingïatoh wa kani ka chnong yong i leh man ha kata ka dur. Ïoh ki jingpynkhreh ki jingpynkhrum. Neibynta kani ka Meghalaya Games man ka kawa ïoh suk ïoh tynnat bad ka lai beit lai ryntih. Te ha ka jingtip ka yong i ha kani ka chnong ka yong i em ar tylli ki discipline kiwa wi leh ki heini. Kawa nyngkong toh ka softball, iwa ar wan toh ka gymnastic. Te i ha kani ka chnong ka yong i te ïoh iwa ka jingwan ka yong ka te man ka jingïarap kawa khro. Ha kawa ïa kani ka hall ka yong i leh da biah rong biah rup da pyntoh da pyntni. Neibynta wow ïoh ki wow pynman ïa kani ka jingïalehke ka mut ki thmu bad kamjooh leh ïa ka madan jingshlei ïa ai leh ïoh iwa da em ka jingpynmiat pynbha ha ka jingïatoh wa ka jingkhur ïa kini ki mo dei wow theh ïa kini khyndaw. Ha kawa u man ka thaw ïalehke ka ïoh suk ïoh tynnat neibynta kata ka softball ka wow ïaleh ki heini ha ka madan jingshlei kawa em ha ka chnong ka yong i. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.